Yn ïaroh bad yn pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid tam ka duwan ka long U Blei. Yn ïaroh bad yn pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid tam ka duwan ka long U Blei. Yn ïaroh bad yn pyndon burom man la Ka sakramen bakhuid tam ka duwan ka long U Blei. Ka burom ha U Kpa bad ha U Bakhuid. Kumba kan long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor junom la junom. Amen. Ko Trai Jisu, ngi ïaroh ïa me, ngi pyndon burom ïa me na ka bynta ka jingailad jong me sa shisien ïa ngi ban wan sha khmat ka burom jong me. Me la khroh ïa ngi sha ka jingïeit, sha ka jingisynei jong me. Ko Jisu, ha kane ka sngi ngi wan sha me sa shisien ban kyrpad rit ha khmat jong me ba men kdup ïa ngi da ka jingïeit, ba ngin dup ïamad ïa me ha ka jingim jong ngi iwei pa iwei. Ko Jisu, ngi long ki nongpop, ngi long kiba duna har rukom ha ka jingim. Lait noh ïa ka bor kaba wan tuid na me, ngim don kano kano ka bor, ngim don mano mano ban shaniah. Jisu, shim dih pura ïa ngi ha kane ka khyllipmat bad pynkhuid ïa ngi, pyllait lut ïa ngi na ki jingeh baroh. Ngi aiti ha me ko Jisu ïa kiba pang kiba shitom. Don bun ki hynmen ki para, katba ngi dang ïohsngew ïa ka khubor jong ka jingpang jingshitom, ngi don ka jinglynga mynsiem. Katba ngi ïohi ïa ki khun jong ngi kiba tlot, ngi sngew kyndit. Lano kin kylla hadien kawei pat. Kyrkhu ïa ki khun ki bym kheiñ kordor ïa ka jingim bad me. Pynphai ïa ki baroh sha me. Pynphai ki khmat jong ki sha me ko Jisu. Kyrkhu ruh ïa ki mynsiem hadim, pynkhuid. Ai ba kin nang kylla kaba mut da ka bor jong me. Ko Jisu ba ïeit, shim dih pura ïa ngi iwei pa iwei. Shim dih pura ïa ka balang baroh kawei, ïa ka jingïaid kylleng kylleng ka pyrthei. Man ka khyllipmat la shah pynïap uwei u Khristan. Man ka second, man ka minit ki dang ïap na ka bynta ka jingngeit. Da kaba ïasohlang bad ki ngi duwai mynta. Men nang pynkhlaiñ ïa baroh ki jaitbynriew, ïa ka jaitbynriew jong ngi hangne ha Meghalaya. Kyrkhu kyrdoh ko Trai. Isynei lem ïa ngi ko Trai. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Khublei ko Maria, Trai don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohpop jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, u Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa sngewtynnat ïa u, la ïap, la tep ïa u, u la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha ka mon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyriem khuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, ha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Pa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Ko Blei bakhuid, ko Blei ba don bor, ko Blei ba im junom. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei ba don bor, ko Blei ba im junom. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid kawei. Ka Litany jong ka jingisynei jingpyllait. Jubab jong phi, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko jingisynei jingpyllait kaba kyrsoi na ka shadem u kpa bymjukut. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka jubab jong phi, ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ko jingisynei jingpyllait ka burom bakhraw. Ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Jubab jong phi, nga shaniah ha me. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingpyllait ka jingmaïa bym lah shempang. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingpyllait ka um kaba ym lah shempang da ki briew ne da ki angel. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingpyllait ba mih ka jingim bad ka jingkmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingpyllait kaba kham khoh ban ïa ka bneng. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingpyllait ka tyllong ki kam ba phylla bad ki jingpylla baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingpyllait kaba kynthup ïa ka pyrthei baroh kawei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingpyllait ba wan khia sha ka pyrthei ha ka dur ka ktien ba la wan long doh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingpyllait ba mih na ka diengmong ka dohnud Jisu. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingpyllait ba don hapoh ka dohnud Jisu ba dap jingisynei khamtam ïa ki nongpop. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingpyllait ba don ha ka Ïukharist bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingpyllait ha kaba seng ïa ka balang bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingpyllait ha ka baptisma bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingpyllait ba pynman hok ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingpyllait ba synran ïa ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingpyllait ba kdup ïa ngi khamtam ha tmier ka jingïap. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingpyllait ba ai ïa ngi ka jingim ba ne junom. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingpyllait ba don ryngkat bad ngi ha man la ki bynta ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingpyllait ba ïada ïa ngi na ka ding dujok. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingpyllait ka atiar ka jingkylla kaba mut ki nongpop ba eh dohnud. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingpyllait ka jinglyngngoh ki angel bad ka jingbym shempang ki riewkhuid jingpyllait kaba seh ïa ngi na ka jingjynjar baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingpyllait ka tyllong ka jingsuk bad ka jingkmen jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong u Jisu ban long ka tymmen ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong u Jisu ban long ka tymmen ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong u Jisu ban long ka tymmen ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko Trai Jisu, ngi sngewnguh ïa me na ka bynta ka jingaiei, na ka bynta ka jingkyrkhu baroh kaba me la tei seh ha la jong ngi iwei pa iwei ha kane ka khyllipmat. Katba ngi duwai ryngkat bad me, map ïa ngi, pynkhuid ïa ngi ko Jisu na baroh ki pop jong ngi. Pynkhuid ïa ngi ko Jisu ha kane ka khyllipmat. Ko hynmen ko para, ngin aiti ïa ki pop jong ngi baroh ha u Jisu mynta. Kane ka long ka por jong ka jingpynkhuid. U Jisu u tyrwa ïa lade ban pynkhuid ïa ngi ha la ruh lum Kalbari. Ka bor ba maïan jong kata ka jingshah shitom jong ka Kalbari ka dang wan tuid halor jong ngi man ka por ba ngi duwai ha kane ka por 3 baje. Ko Jisu ba ïeit, pynkhuid ïa ngi mynta, pynshlei ïa ngi mynta. Ko Jisu, ai bor ïa ngi mynta ba me long shisha ka bor jong ngi. Ko hynmen ko para, ngi ai bteng ban puson na ka Salm 32, bad u Jisu u nang isynei shuh shuh ïa ngi lyngba kane ka ktien. Namar kata, kat uba ïeit hok un duwai ïa me ha ka por jingshipa. Namar kata, kat uba ïeit hok to un duwai ïa me ha ka por jingshipa. La ki um ba kin paloh kin ym khot ïa u. Me long ka jaka rieh jong nga, to da ïa nga na ka jingsniew kaba kyrkut ïa nga. Ko nongda jong nga, to pynim, to kdup ïa nga. Ngan btah bad ngan hikai ïa phi ïa ka lynti ba phi dei ban ïaid. Ngan ai buit bad ngan sumar sukher ïa phi. Wat long kum u kulai ne ka shor kiba khlem jingsngewthuh ïa kaba dei ban pynkohnguh da u nar bniat bad u lakam, lym kumta kin ym ïajan bad phi. Shibun ki jingïa ha u, to sngewbha ha U Trai bad to shad kmen, ko ri hok, to risa da ka jingkmen, phi baroh kiba khuid ka dohnud. Ko hynmen ko para, U Trai un kdup ïa ngi mynta. Wat lada ba ngi don bun jait ki pop ha ka jingim jong ngi, ngin bret tylli ïa lade ha ka kjat jong u bad ngi pyrta ha u, ko Trai, nga long ka nongpop, hynrei nga shaniah ha me ba nga ngeit skhem ban map ïa ki pop jong nga, jong ka ïing ka sem baroh kawei, jong ki hynmen ki para jong ngi, jong ki marjan marpa baroh kawei, jong ka pyrthei baroh kawei, jong ka ri jong ngi, jong ka jylla jong ngi. Ko Jisu, map ïa ki pop jong ki mynsiem hadien pynkhuid. Pynkloi, ko Trai, ban ïalam ïa ki sha bneng, ba kin ïasaid na ka bynta jong ngi. Ko Trai, ha kane ka khyllipmat ngi aiti ïa ki ba ïeit ba thoiñ jong ngi kiba la khlad na pdeng jong ngi. Bun na pdeng jong ngi ngi sngewsih, ko Trai, namar ki ba ïeit ba thoiñ jong ngi kim don shuh bad ngi. Ha kane ka por jong ka Covid, bun ki ba ïeit ba thoiñ ki la khlad. Kumjuh ruh na ka bynta bun ki daw ngi la don ki ba ïeit ki la khlad. Ko Jisu, ngi aiti ïa ki ba ïeit jong ngi bad ngi duwai mynta. Men nang kyrkhu ïa ngi, men nang pynshlei ïa ngi da ka jingisynei, men nang pynkhuid ïa ki nongpop baroh da ka snam ba kordor ka jong me. Ha kane ka por ba maïan, ha kane ka por ba phylla, pynkhuid ïa ngi, pynkhuid, pynkhiah ïa ngi. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Ko Trai, ko Trai, ko Blei, to sngewbha ha ngi. Ko Trai, ngi shad kmen. Ko Trai, ngi risa kmen. Phi, ngi baroh ngi kwah ban ïoh jingkhuid na me, ko Jisu. Ri sumar ïa ngi, ko Jisu. Pyllait lut ïa ngi na ki riewsniew, na ki bymman baroh kawei. Haleluia, haleluia. Ha ka kyrteng jong me, ko Jisu, nga teh, nga dum hok bad nga beh ïa baroh jait ki jingsniew, mynsiem bymman na pdeng jong ngi. Pyllait lut pura ïa ngi ha ka kyrteng jong me, Jisu. Kyrkhu ïa ngi, ko Jisu. Sumar sukher ïa ngi, ko Jisu. Pynkhuid pynkhiah ïa ngi, ko Jisu. Ai bor ïa ngi, ko Jisu, ha kane ka khyllipmat katba ngi duwai ha khmat jong me. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, Jisu, ngi ïaroh ïa me, Jisu, ngi mane ïa me, Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 ai bor ïa ngi, Jisu, ai bor ïa ngi, Jisu. Haleluia, haleluia, haleluia. Ko Jisu, ngi ki khun jong me, ngi pan ïa ka jingkyrkhu na me. Ngi ngeit skhem men kyrkhu bad pynkhuid ïa ngi. Ko hynmen ko para, da ka jingsngewrit mynsiem ngin pan ïa ka jingkyrkhu ba ngin long kiba rikhuid. Barabor thrang ban long kiba rikhuid. Katba phi ïohi ïa u Jisu ha ka sakramen, kynmaw u Jisu dang peit ïa phi. U kwah ban khring ïa phi sha u. Katba phi dang ka jingkyrkhu, phi dang kyrpad ïa u Jisu, tai ïa nga, pynkhuid ïa nga, pynkhuid ïa nga. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. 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 Shimti ïa ngi, shimti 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 Trai. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist junom la junom. Amen.